Jisu dan don hapdeng ula ai bor haki senran shaka hapdeng kilet ban pen bna jingwan U Trai la jananta baroh balik shakagam U Blei Un kam U Blei yangi kadawa kyrteng U Khrist balik benbra jingkren U boh kalong bas mauhon yang ngaban kalong U Khrist ang po jingiaseng ula hapdeng siya pansiat murong panpong uwa baroh balik hapdeng shakagam U Blei Un kam U Blei yangi kadawa kyrteng U Khrist balik benbra Kadang im hangi hapdeng ngidon kakam bangin ngeit bai nong ngin yo da jingkren lawai ring kapat julong rwai baroh balik hapdeng shakagam U Blei Un kam U Blei yangi kadawa kyrteng U Khrist balik benbra baroh balik hapdeng shakagam U Blei Un kam U Blei yangi kadawa kyrteng U Khrist balik Toh kabaningkong ngamla khamna penpau patman ai khublei Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Sepngi lingba ganeka Christian Multimedia Ministry kapla penyo yang ganeka lat lingba ka Good News TV pan ai khubor na Ka Ktien ke jong Blei hanya kapor ngasimru ya ka kabu ko chairman Jingiaseng K.J.P Synod Sepngi Yaban penpau
Jingsung ke Bakyrhai Jingiaseng samla prestri baroh ki perbanget beit ki perlok ki perjor ki baju Khristan ya ga channel na kapor syakapor kapang jong khubor ya ga bangadon ya ben selok pat phi ling ba jon kapor kalong kumno kum ki Khristan ngibot kumno kum ki Khristan ngibot ke shwa bangin lech ni ka banta tung le U Blei ka jingwai tung endwai kumne U Blei buk pa jing i hapdeng iwan hakmat ka khet jing sngi ka jong me trai nam tan ka por hashwa ka bok shokri jong me don e ban pen sngo ling ba Ka Ktien ka bakhu ka jong me ha bakum kane ka por na ka banta ki parbangai be baroh ki perlok ki perjor ki biju ngap at shashkor bar ki jupet ya kan ka channel ngei scam U Blei ya ka me melorin kat polo jong sakri bar ni khubon ka Ktien jong Blei ka me dan pen sngo ling ba jong u kham tam U Blei bangidon hai ni ka por ka ni ka ayom ka ba mangi wei po wei ubalong nong song snong jong ka ri India jong ni ka jala ka ba ka jongi Ibla palat ya khat pras nem garta. Idon ya benta U Blei ka banjet. Ya ginong mi khmat. Shaka Legislative Assembly. Ngei scam U Blei baling ba kani khubor ya ban yo ban slok ni ka por. Kan pela U Blei yang ipengin sothu. Ka ka benta ka jongi kum ki banget le kum Khristan. Hagbede bat kani election. Kyrkhu mami U Blei na kamta jongi wei pe wei. Baka ka mi no lingbau syakri betlot jong me kan dalong ka bor na kamta jongi lang baroh Syiem ni jingrwai jingkren kot kepat ke jongi haga tang Jisu Khrist ni pan ni kini baroh amen ki perlok perjuar baroh ngiem laning idon hapdeng jong kayom kabangi ngi ha banjiet hi ginong mi khmat ki jongi Syaga Legislative Assembly Kiban long kita kinong tauan bat kinong saindur ya kan ke jela ke bait ke jongi lesi pila ban ong balai bo pastor ukwa ban kren ya kan ke benta lane bo ukwa ban kren ya ke politics hot kalong ke bom internet ya pastor bandon hak aktif politics namar ba ka objektif lani ka objektif ka bangi kung ki pastor ngidon lani kum kinong sarai ngidon kalong ya ka ban wanlam ya ki briu syag hima ke jong Blei kamdei ka kamram ke jongi ban wanlam ya ki briu ha ganu maganu ka political party susu kalong ru ka bamla ban long bagi pastor kenyang nagi pulpit baban batai ki brio yano ba ki parabanget lane ki brio ki de banjet lai hanga lai phi wei po wei ya ka hok ka balai lut par ka syong hanga phi kat kum jing so thu ka jongi yano bangi dei pan ai ya ka but ka jongi hendoi ka ei ka bangang so thu pat kalong bukum pastor kalong pat ka benta ban pen syai ki brio ki nongrem na Ka Ktien ka jong U Blei ki biasno pat ki issues ki balong persya ya ka jingait bat ki jing kai na Ka Ktien ka jong U Blei ka ba kita ki issues kila banlong ki balong ki bangi ong kita ki political issues henry ki badan ki jingasno pat bat kinong rim na Ka Ktien ke jong Blei lesi pilaban ong balai ban kurani kita ki isu ki balong politics lani ya ban punya khle lang ni ke politics bat ke kamniam kata kala ban long ke jingkeli ke bapi pila ban keli ke ne ke po nenga kwa ik ban pengen mau ya pi
Bagaladan kakep hagau trai Jisu kabagi Parisi kilalek ya kaban kali U Trai Jisu. Walau sim la sim bentah kanu ka politik seperti Henry ngila ban sim bagaladon ke jingiatai hagawede bat ke kamsen syar kadar. Ladang hipuli ke gospel Matius kelenang ba arpuar ke dekat bakat san derter hadu ke dekat ke arpuar. Kaya tu kumne bagidon ki Parisi ki balai sela kumno banyo kemdau U Trai Jisu lani ban riam U Jisu hagi Ktien lani Ka Ktien ke jong bakuran. Laong kilalek ya ban keli U Trai Jisu la neem ya ban ai khajana show kaisa. Kalong kapor ka U Trai Jisu syakali hakanu ka benta lani hakanu ka sait pidon. La pilong haga sait jong jing sensyar jong kinong rum ne ka way pat. Dek wastunat Ka Ktien jong Blei kay thu ingi bo Jisu la song thu bha ya ta ka buj arsap ka jong ki. Balai ka bakita ki Parisi ki wan ya ka ban kali ha u ya ka bakum kata. Barkum ta U Trai Jisu laong ulapan ya ka shisuka kasbai rupa. Bo andau la chim ya ta kasbai. Ula kali haki lapan iheki ong to pet to khmi ka jing tho jong no ka badon haka ta ka pisa. Bagi Parisi kala jubab ki ong ka jong kaisar. Barkum ta U Trai Jisu laong haki I know how kaisar ya ka jong kaisar but how U Blei ya ka jong U Blei. Hot habangi pai se ni ka benta kedai bat ka jingkeli ha ka bedai ka jing siu khajna. Henry ngila pat ban sau thu na ka ni ka benta ya ka kamram ka bangi ngidon ha ka perthai ka bangi hap ban le ya ki kamram lani ka kamram ka bangi kum ki nong song snong hat ka jaka ka bangi song isa hapo jong kata ka it kahima lani hapo jong kata ka ri ngidei ya ka ban le namar kata kum ki nong song snong ka jalla kum ki bangai hapo jong ka jalla ka dei ka kamram ka jongi ban thep ya ka bot. Ka Ktien jong U Blei ka kren ru yangi hak bede. Bakumno kata ka jing senchar ka dei ban long. Ka bakumno kita kinong senchar ki dei ban long. Ki ban senchar halo jongi. Bat bagade ka kamram jongi ru ya ka bangi ngi hap ban jit yaki. Lanang ipai sa ka proverb ka lanang ar khandai ka khat ka baar ka ong kumni. Habai ki bahok lanang penbun ki brew ki syat kemen. Henry habau bomman usensyar ki brew ki od. When the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked beareth rule, the people mourn. Dalam kata kum Khristan ngidon kam ban ya kran ni ka benta. But ngidon ka hok ya kata ka hok ya ka balai hengi. Ban bot lane ban thep ya ka bot ka jongi ha ka bangi dei ban jihit ya kita nong mi khamat. Way nagi theologian Utreven Wax ubalang senior vice president juga theology and communications wong kumne. Our involvement in the political process is a way that we love our neighbors. It's a way that we care for the world that God has entrusted to us, for the culture and the society that's around us. Jingiaseng benta jongi kum kibanget ka politics. Kalong kata kalat kabangila ban peni ya ka jingit ya lagi para marjan. Kalong kalat bangila ban peni bangidon kata ka jing sumar sukher ya ka ni ka perthai ka bau blai ula shania hangi na ka benta ki emlang ka salang ka badon saudong jongi. Bau syakri jong blai nong thu lupa jiramaya hakal nang baat khandai ka dekat banyo. Wong kumne
batuat ika jingsuk jong kata kesinong. Namar kata kum ki Khristan. Ngidon ka hok kumno banjit ya kita kenong mi kmat. Henry ka jingkeli ka bami kamlong. Ya ka banga ngan ong. Ya no ngin bot. Ya no pin bot. Henry ka jingkeli ka bami kalong. Kumno kum ki Khristan ngi bot. Kumno kum ki Khristan ngi bot. Ngiyos ngau ban ngiyo i nag hinigi sngi. Iki jingpot jingtem election ki pasawa jam. Ngiyos ngau iki jingpana thalit jong gitu ki briu ki belap iki election hagiran san election. Ngiyo i iki jingpen i bon pat hagi meeting pat konta ter. Kata kabang ngiyo i hagi nigi sngi hagi kapor hagi nika ayom. Jong kapor election. Ya bagi salait banjit hak arf nyaw terik jong uniu benai. Henry ka ki para bangi iit ka bangi i ka bakum ka ni kapor. Kalong ka bangi ngiyo i ka papendiaw sibon hagi ni sngi. Kalong ka jimpenan kamba kla. Ika Ktien ka jong U Blei hagi rensan yalap election. Kadon ka jimpenan kamba kla ika Ktien ka jong U Blei hagi rensan yalap election. Dan kibriu kibakren na Ka Ktien ka jong U Blei. Henry Marson light. Kawai pat ka sentence ka babot. Kilakren kinthok ben yano riano. Om tang kata kibren kam urut sakin tien kibaklem akor. Hot ngamong bakamlong ka badai bapipidan kam pi Syiem yakin tien na ka Bible habi alap election. Lada kata ka nongrim kalong. Halo ka nongrim ka piyeng. Nakabanta ban ai ke jing sakri ke bahok ke jing sakri ke bakhut ke basuba henry ngi penan kam ban penkesan iki nia ke jutang ke jongi ban yo ban penrem ban kan tho ben iki wei pat ban ol kata pat ban pen kam ru sekin tin ke baklem akor ha ke ju kapor ke bangi Syiem ye Ka Ktien ke jong U Blei ke bangi alap ye election nama katang yo i bakadon ke jing penan kam bakla bal ke jing pen hier dor ye Ka Ktien ke jong U Blei ye ke Bible. Katu kat ni ki briu klem da jer kyrteng klem da kedau ti ki bay penon kam habkum kan ni kapor nang ta kirinsan yalap election nyu i ki sngi hajaka ban yalap ki nong rim lani ki ki kam lani ki plans ka baki don ban pendep ling ba ki santali ki snem ben ban nyu i ka jing ya that i ka jing lorni wei ka wei pat ni i ke jinge that burom wat i kam yeng ki kam sem baga jing kali ke mi ini ke por chono shu kata ka akor te briu te blei ba preng jong jing rensan ha preng jong rensan yalap election ban pen i ki nong rem jong ke jing yeng ke jong ki henry mi ke jinge kan tho ke jinge ben ba ke jing kam ru wat i ki tien ki ba klem akor ki para ba bi it hapdeng jong jing long jing man jong ni ka por jong ni ka ayom ke jing kali ka bami kumno ki Khristan ngibot hatu ngibot na marga spa hatu ngibot na marga jing bon pat hatu ngibot na marga jing pena thalit hatu na marga jing kular ke bon jait ke baki ki ong bakin sale pat sibon ki wei pat. Kejing kali kami kumno kum ki Khristan ngibut. Kagwa ia ban sukudaw lingkot akan kapor. Iki nongrim ki bayadei ki kumno ki Khristan ngidei ban bot. Kabaning kong golong bangidei ban bot kat kum ki nongrim kajuhikai Ka Ktien U Blei. Hakabedei pergi kambalang ngijubran kamba borobor ya Ka Ktien ke jong U Blei nakabenta ki kam jong kabalang nakabenta ki nongrim hagi kam jong kabalang henry kam nyar pat ban penan kam ya Ka Ktien ke jong U Blei hagi nongrim jong ka sensyar ka khadar bat bon ki brie bat wat mangi Khristan ru ngem ju penan kam ya ka bakum kata Ngidon ru kajing sautu bakla.
Baik kata hagabede berkata kejingi penia kelak no hapdeng ke state bar ke politics. Lani hapdeng ke state bar ke religion, lani hapdeng ke niam bar ke sensyar ke kadar. Bar kadang hapdeng jo kata kejing sutu bakla dan gibri ong ke kam niam kalit la ke jong ke kam niam. Bar ke kam perthai ke ya la ke jong ke kam perthai. Badai nak kata kejing sutu bakla jong kata kejing penya kelat. Kabah kam niam ngikren da kamway pat. Bagi kam sensyar kadar pat ngile da kamway pat. Henry ki parang ngai ki perlok ki projo. Kum ki Khristan ngide ban buat kat kum ke ngeit ke jongi. Om dai kat kum ke jidan kam ke basimet ke jongi. Kam dai bangi buat namar ke jing siap thiang. Ngim dai ban buat tang namar kita ke jingkular ke baki gila ai ke baki gila khlei ke rensan ke election. Ki jingkular ka bha ka miat karoi ka par bat kum ta terper. Namar kum ke bangai ni so thu Syiem. Ngi so thu da ka syai ke dar bat ka scam. Ba om dan ki wei pat ki nong sensar la nong sensar ba kham krau. Yauta ubangi mani yauta ubangi syakri. Walang U Blei ubatip halor baroh bat ubatip dio i ya kita kejendan kam ke jongi Henry ke ke bangi ngidei ban buat kalong halor ke nong rim jong ke ke badai bat ke ke barait ke ke balat ke nong rim ke ke badai bat ke bomdai. Pada kanong rem ke ke badai bat ke bomdai. Ke dai ke bala pensyong nong rem ru Ka Ktien ke jong U Blei. Kum ki Khristan habang ibut ngiri ban but halor ke nong rem jong ke badai bat ke bomdai. Bat ke nong rem jong ke ta badai bat ke bomdai. Kalong Ka Ktien ke jong U Blei hi. Ki prabai be ngila man kali baleng dan kam ban pensyong nong rem halor kata Ka Ktien ke jong U Blei. Kedau kalong namar bangi ngeit scam. Baya kita ki belajit. Kinlong kita ki U Blei hi belajit ki. Bat ya ke bang manga mapi ngihap ya ke ba penhapo. Bat ban buram ya ki pat. Ba U Blei unlong halor jong ki. Dadangi pai Ka Ktien ke jong U Blei ke chiti ke nong room ke nong khatlai ke khot ke beneng kong ter ke balai ke ong kom ni. To ai bagaman Syiem baroh kan penhapo iladi haki bor ki bahakli. Namar ondan kanu ka bor lem dana U Blei. Ti kita ki bor ki badan labu bet ki da U Blei ken. Kumta ken uno ru ubayang elek persya ya ta bor. Wile persya ya taka jingbu bet ke jong U Blei. Ti kita ke bayang yelek kumta. Kin yo pdiang ya ke jing pensitam haladihi. Namar kita kinong sensyar kim long ke jing syirkhai ke jing lek babha. Henry ke bomman. Memon ti ban om syep ti ya taka bor. Tole ya ke babha. Kumta men yo ya ke jing yero naka. Ngisong thu syai ke darang ni. Bangi ngihap ban penhapo ban buram ya kita kinong sensyar. Da bangi sau thu bagi kita kinong sensyar kilong ke U Blei hi legit ya ki. Bar kumta ban jit ya kita kinong sensyar. Kita kinong elam. Ki U Blei ujit ya ki. Ubangi ngi sau thu ke bangi ngi sau thu bagi kita kilong ki U Blei legit ya ki. Kalau namar kata kabenta ke mengi kum ki Khristan ngide ban le ba bangi jit ya ki ngide ban jit halor ke nong rim jong Ka Ktien ke jong U Blei. Om dai da kum wai pat. Om dai halor ke jing pena halor ke jing kular ke jong ki. Henry halor ke ke badai bat ke ke bomdai. Da ka pensyong nong rim Ka Ktien ke jong U Blei. Ka weiru ka bangi dai ban ken mau kalong. Bangem la ruban penia klat. Ya ki issues ki bedai. Bat kalong beriu man beriu naga sanyi ma sima.
Ngemla aban peniaklat ya kijing ki bengyo mat ngie kendu naga kam sanyi masima. Nama kata habangi jit ngideban soltu. Kumno bagi kita ki issues la persang ban pendep la nege jingkular ban pendep. Ban solve ya kita ki issues. Halau kanong rim jong Ka Ktien ke jong U Blei. Dan sibun ki issues ki bakta ikat yoduk orang li. Ki bakta ikat jing syong suk. Ke jing le hok bat kum ta ter. Namar kata kum ki Khristan. Ngide ban sol thu kum nongin bot. Da ka penchong nong rim yakini ki issues. Kat kum ke jing kai Ka Ktien ke jong U Blei. Bagi ta ke bangingin jit. Kila ban ai ke cuba halo jong ni jing Kat kum ganong rem ru. Jong Ka Ktien ke jong U Blei. Ka baar pat kamu kwa ban kren ni ka pon kalong. Bagi Khristan kim dai ban buat pat. Da ka ba syep tiang. Kumno kum ki Khristan ngi dai ban buat. Kabaar kanong rim kabag kumno kum ki Khristan ngi dai ban buat kalong. Bakum Khristan ngem dai ban buat da ka ba syep tiang. Haman ka por balong election don ki brew ki belap da ka pen syep tiang. Ki pen syep tiang ga yo kam yo jam. Ki pen syep tiang ga yo ka kot. Ki pen syep tiang ya kita ki tax lani kita ki khajna ki ban sami bat ki wei pat ki bom la ban jer lot. Ki pen syep tiang na ka por sa ka por. Bat kini ki brew. Kile akai. Bat nga yang hai pi halor jong ke jing syep tiang. Bat teng haba perkat ke jingkren ke jong ki abang yo snow ke jing batai ke jong ki. Ngi snow balada ombot ya ki. Kani ka perthai kan sawai no. Lada ombot ya ki jing ki babon kan wan. Bat bagani ka perthai kan sawai no. Hoi ngamut pat ban ong. Bagani ka jela ka jongi la nei ka ri ka bai ka jongi. Ka light na ki jing la ni kam dan kinu ki issues. Henry ka hi ka bang yo Ngi syem ngi kan do ini ki don ki issues. Ki badon ha ka ri ka bai ka jongi ha ka jela ka bai ka jongi. Ki issues kum ka jing le don bor. Ki jing di bat khai ki drugs. Ka kam ka jam. Ka puli ka puthi. Bat ki wei de. Henry kum ki bangai pat ngi ban so tho. Ngi ban tips kem. Balada ngi jiet sisa kita kanong mi khamat. Da ka bangingi penchong nong rem halor Ka Ktien ke jong U Blei. Kita kinong mi khamat kilong kita kinong mi khamat. Ka bangi so tho sai. Ki don ki dei ki badon ha ka liang ke jong U Trai. Bat namar ba kita kinong mi khamat kilong ki badon ha ka liang ke jong U Trai. Ngi ngeit scam. Balar ki jing ki bakat no ki wan ya ka bangi dei ban ya kendu lan ki jing ki babon ki badon ha ka perthai. Han ki emlang ka salang ka jongi. Ngitip. Ba kita ki jing ki amla ban job. Lan ki jing sni ko amla ban job ya ka babha. Lan ki jing ki amla ban penduk men sim. Lan ki ban penhiar men ya ka ban penno men sim. Na ka ban ta jongi ki nong song snong baroh. Shusho ki pra ngai be it. Habangi bot ngim dei ban bot ka jing syep tiang. Bayong syep tiang baladang ibut, ladang imbut ya kita kan sawan kum ta ter. Ngi dei ban don sa ka wei pat ka jing ngeit ki bas kem. Ka jing scam ka jongi. Pagata kalong. Namar ba bangi long ki Khristan. Ngilong ki banget. Ngidon hakaliang ka jong U Trai. Ba namar bangi don hakaliang ka jong U Trai. Ngi so thu sai. Bakta ka jing syep tiang kan om job ya ka jing ka jongi. Ki jing kan om job ka jing ka jongi. Henry ngi tips kem. Ba uta ubangi mani uta bangi syakri. Mauhi ulong halor ke baroh. Ban mauhi penyat ya ka perthai, penyat ya ka sensar ka kadar ba om dan bala ban palat ya ta ka bor ka jong.
Uta hi kai ngai phi bangi dei ban om shep tiang Henry yak ban chania hau ka gospel Lucas klenom khat ar gad khot wasau do ban nyok ongom ne ngaru ngong ru api kilok jonga wat shep tiang yakita ba penyap no yakamet bat ki bom don ai nalor kata ka bakila ban le Henry ngamaham yapi yano ban shep tiang tu shep tiang yauta ubahadien ka bola penyap udan bor ban bread chadu jok shisha ngaong hapi tu shep tiang ken yauta hatu judi si anna santali ki semie pleng ka weiru naki kamlong ga baklet khmat ublei Henry wat yu kli jong phi baroh la nyo namagata wat shep tiang philong kham kor yasibon ki semie kumjuru ak chiti ga ar siti mati kalnong ka baning kong kad khot ka banyo kong gom ni namar ba ublei chim la a yangi ka man sim ka jing shep tiang Henry ka jong ka bor bat ka jong ka jing it bat ka jing le adkar chim la a yangi ka bor jong ka jing shep tiang Henry ka jong ka jing it bat ka jing le adkar U Trai Jisu Ong ha gospel Matius kelenong ban riu kat khat blai busau namagata wat kuslai nakabanta ka balasai nabagata ka balasai kan kuslai nakabanta la ka jong yaka sngi ka babyang la ka jong ka basniu namar mo Jisu uhukom yangi bangimdai ban shep tiang namar kata habangi buat kamdai ban long halor ka nong rim jong ka jing shep tiang ki pralok be ki prabangai be kanong rim ka baning kong kamaong mene kumno kum ki Khristan ngi buat kalong ka bangi buat dagaw ngi pensong nong rim Ka Ktien ke jong ublei ka baar kalong ka bangi buat om daga jing shep tiang ka mat ka bakhat du ka balai kalong ka bangi buat daga jing rwai ki pramu in kum ki bangai ka dan kam yangi ban phai cho ublei ke jing rwai ka baning kong ka bangi ngap ban bu ha ublei ke jing rwai kalong na ka mata ka jing yat bet ya renti jong gani election pagalam don kanu ke jing ya sho ya dat kanu ke jing ya mensau kanu ke jing kan art lagalong ki yeng ki sem lagalong ki snong ki tau lagalong ki emlang salang Henry bagani ka election kalong ka bijay bet ya renti ka manga mapingi la ban let ban tep ki buat ki jongi dakat mensim ka basuk ka bakamen kalangi sauto hi hangno yano bangi dei ban buat daga bangi hingi penchong nong rim naga Ktien ka jong ublei ka hok ya bangi ai hangi bangin pendon kam hok ya kata kenang bangi la ban jihad ya kata nong mi kemat ki bau blei ibet syagani ka benta ka baar pat ka bangi dei ban bu hagi jing duai kalong bau blei un ai hanga phi ya kata ka jing start lani kata ka jing sampang kalau na sya ka ba hagi ni gisngi bala ta ke bor jing start jing sampang ke jongi bangila ban ai ya ta rai yano banjit Henry habangi ngi pai show play ngi pan ni ke jing start ke jing sampang ke jong ublei hi un pen sai hangi yano bat kumno ngi dei banjit Ka Ktien ke jong ublei ka ong hangi baladang ngi duna ka ta ke jing start ban pa ni ka ta ke jing start na ublei Kistiu Jacob kelnong ka baning kong ka khot ka basan ka ongkom ne Henry la da no ru na phi uduna ka jing start to un pan na ublei ba ai kelut ye baroh
But ubam kenok ben. Tion ai yakata hau. Nang tapat kipara may biit ngiriban bo jimot lupa. Banginamdan kanu ngin pan bor na ublay banginamdan kanu kamen siem. Kabangingin si lani kabangingin no men siem. Bagita yagiba mga mapi ngijit. Lesi kimla ban poy sikatong. Deki way pat. Ngiday ban pan ap lupay kabkum kata. Ban ngim day ban don kata kajing si. Namara bangi lapay si ublay. Ban wat yakajing alam kajong ublay. Ban ngiso tuhi wa ublay unsay kita kibri. Namagata yagita kibalesi hata kajing syai kajing berkhat kajong ngijit yagita berkita kem chong lawan sikatong. Ngim day ban si. Henry kay kabangi day ban ne. Kalong bangi ngide ban rwai na kamta chong ki. Upol hagijay kai chong uge bade kajing rwai. Lalai pai syakap siti kabaning kong tumati kalanong baad kat khot iway ter basaw. Kaway niki mat jing rwai. Kaw upol hui kai kalong. Ban rwai na kabenta kinong sensyar. Banduai na kamta jong kita kiba job kini election lani kiba sya ajit kini election kiba salong kita kinong sensyar ling bay ni kisantal kisnap kalong badon kam banduai na kamta jong ki upol ongkum ni tingaken tu ning kong namar kata ban pelong ke jingkerpat ki jing duai ki jing yasat ki jing aingu na kamta ki priya baroh na kamta ki siem bagi Bakyrhai batri baroh. Bangin yo kajing kabasuk bat bajar ha kajing rublei bat jing sida baroh. Ki pra bangi biit kum ki Khristan ngi bandon kani kamen siem. Hapdeng jogan habangi jiet ikinong mitmat. Bandon kata kamen siem kabangi pai sya ublei kajing duai. Banwat ya kajing harap kajong banwat ikajing alam kajong banduai ru na kamenta kita kiban salong kita kinong yalam lani kinong sensyar hakajing kajong ki para bangi biit ngi aingu yo blai bangi don hakana kajing sensyar pat ba kaba manga mapingi don ka hok man ka sun snap ban jiet ikinong yalam kajong namagata ki perlok biit kum ki Khristan abang ijit ikinong mikmat kabaning kong kalong kumno ngi pensionong rim ikabot kajong Ka Ktien kajong play kabar pat ngi day ban bot om halor jong kajing septi ngi ban bot kajing sngoslor daga bangi pensionong rim kat kum kajing so thu kajong hangno ngi ai yatakabot kajong kabalai kalong bangin let show blay kajing duai ban duai hau blay bau blay unyalam kajing macam berkat kajing tongin duai hau blay bau blay un ai ngi kajing start kajing champang ba kumno ngila ban jet ji kita nong mikmat ban ngi next camp bau blay un jubab kajing duai kajing ladangi pai sha u nadu ka do not pat kamen sim kajing ublen kyrkhu na kamenta ka buram kajong amen kumni au blai bok pa ji hapdeng yiwan sach sin pat hakmat ka kheti snei kajong me nam tan ka pot kabangila ban puson na Ka Ktien ka bakhu kajong me kawa pkan mau yangi au blai iwei pi wei kum kinong song snong hapo jong na ka jalla ba kumno au blai ngidei ka ban jet ikinong khmat kajong kumno au blai ngin pen sonong rim yene ka bot kajong yarap namar kata au blai Ka Ktien ka bakhu kajong me kanlong ka chi kai na kamta jong ilang baro knang bagata ka bot ya ka bangingen ai kanlong ka jing suk ka jing kmen na kamta jong hoi au blai ngem la ban tip la kita ki bangi ngi ai ka bot ka jong ki la lani kem la ban poi ka thong
Henry ngi pai chami au blei ban bu ke jingwai wa kyrpang. Nakamta jong kita ki ban syat jit au blei. Bagi dah syem au blei ki ya kata ke jing pen kubor ke jong mehi au blei. Ya ka ba me mala ibet ya ki. Balong kita kinong sensya. Balong kita kinong yalam au blei. Nakamta ke jela ke jongi hai ni sandal ki snam. Hoi au blei ngi duai kyrpang. Wat sya au blei bagi bor jong boman ki bor jong kaspa. Ki bor jong kanu ka jingdom au blei kin yo au blei ka ban sensyar ya ka jingmat ka berkat jong ki kun ka Jesus pa ki jong me ki badan ka banta au blei ya ka ban ai ya ka buat ka jong ki henry ya lap ya ram mami au blei ban pen syai ki don not ki man sim ki jong ki au blei krang ba ka no au blei ka ba ki le kan long au blei ka ba ki hi ki pen sobha ya ka teng ka ba khu ki jong me Idwai ni ka puan au blei na ka mata ka jing suk ya ka ban sensyar ha ni ka ri ka ni ka jela ka ba i ki jongi kyrpang e au blei na ka mata ki ni ki sngi ki por ya masa yo ya ka ban ye kendo ya ni ka arp nyotorik ya bagi sa jit ya ki ni ka nomi khmat ki jongi isnei au blei pela au blei bagi ta ki badan ka bentai ki ban pech ya ka suk ka sain ka ni ka election kan long si sha au blei ka ba suk ka long si sha au blei ka ba yai bek ya renti bat kan long ru ka jing kemen au blei nakamta jong ilang baroh idwai au blei nakamta ke sarkar ke ban sawan au blei ban ngeit scam ban long sarkar au blei ke ban net scam ke sarkar ke ban ai ke tak jing sensyar ke hok klem da pet siliang khmat yo duk urang li klem da pet siliang khmat au blei ki riu Kynthei bat ki wei pat ni to ai au blei bat sarkar ke ban ngin sa yo diang au blei kan long ka sarkar au blei ka ba ai au blei ka jing sensyar ka ba hun na ka mata jong ilang baroh isnei au blei ban ren kat bat ki sngi ki ba sa jong ka jing em ki jongi ba da pangin yo ban penwai no i ni ka program ding ba jong ni ka po to da ai ba ka jing ai e ka ba biang su trai ka jing e ba ka jong au blei pa ya selok ka jing betengen ba ka jing chai bor ka jong mu sim ba ko kini ka jing kyrkhu ka jong blei kan chong sa ren kat bat ni oi ka ri ka ba i ki jongi ka jela ka ba i ki jongi ber ki ngai ki bran kleng setelah ka perthai Nadu mentah, bat ceduk ke wam cukut ru. Amen.